Wadlabon ki patba ki badan hakeleng ki constituency boper ki sedang ban songset ya ki election MDC ban kershan ki kertong jongki da gejing temu bagin chim kiai gejing bat ki mat boper. Kekenun PCN mentakatayau kalayo benekran bat ki patba hakeleng ki jaka. Haga bagi lepen pau bagi dan gejing angnot bagi MDC ki basya ajiat ban mi kemat ci district council kimdai ban lammet haga jing kentiap seng. Ndai ki dai ban plek jing mot aga ban tawi ki an ki banada ya kejat ben riau. Tungini kami ya kena ke kubur. Oh, lagi lah syongtei, kimpe ya kajat penriu jongi ken. Mo, kadi kita jing kuat jongi, mendai bakin pe yang suki ala di, bad ya ka yang kesem lajong, ya pula lajong ri kuat bakin sakri si sayang ni. Ngakuat kum ya kita. Te ngam tip syu, ke ke ban dia mentah ke ke banuan tip syu. Kata kan jadi kuat jongi ngai sai dua boleh boleh unsai si syaki beriu ki barat trang si syaban syakri ki jadi beriu jongi jadi baru repai ke jongi te mentah larang syak telepon di hakini ki bawan na syabar ke ban dia din habut ke pateng ke jongi dengan ngakwa bablei bahkan im ke jadi beriu ke jongi ngakwa tokin mikrom kemat ki ba hok si sya ko baki klei kejuban la ke kadu pai ba kindale si syai kata kum nyiri kuat kum kita kibriu ngata thang ngata kuat sia kum kita tengin tipsu sampai tah kene ka banuan ke bantiang tipsu kabaningkong ke dulu nakal yang bunyi di kuat so bikin penihar ya kamar bam kan kabaningkong dulu selain saya kamar bam penihar kebun ki ban long bayok cuma toy cepat bak teh benda tanging kibriu simat kan maka we ni MDC dulu kan tentu ni MDC ba gelek mentah te coba kita lihat ke long yang kata yang license sudah lingkong buat isu yang ini kasih peninggan kena besar yang kata bikin lihat kanu ke bawah kanu ke bersih kan mentah hang ni mansu pen lapun dakar dibalik kanu ke kam ada yang ini kasih ru mentah umum kena dia berjob untuk lan net bekum tu dia hang ni dengan DCR kan net hang ni kom ni baik hang kata hing nak liang tunga dia pakai penihar sesuai kamar bam tangkai request wah pandra saya katrim kan ya katrim bam jangan goods and service kada pandra ya katrim ya kamar bam kat mu kali katrim bam kat mu kena semua di kayu kam nong tu layu lelek lai kam la di kamar bam jenis sini ro kala ahyam mentah kador kai pher bak labang ka kan bak tahi nak yang jenis dia nak yang jonga nak boborom mo si kum kinong mikman hapo kan HDC belong ke MDC ki batama ki bansawan desi ki bakin ai ki sinsiar ka bakhuj ka basuba desi ke ai ka cingdon jong district council desi kan long ban saindur ya ka cing sinsiar khadar ka bakhuj ka basuba desi kumcuru nam ta ban bat rit ban penne ban priskem ya kai cing sinsiar jong ki sim ki daloi kerpang bat ki darbar snong desi lembag jong district council badam don ganono ka cinglek siliang desi kan long ka bayat bet desi ki nakaliang jong ngi kum kinong stong desi nakaliang jong ki bahap pu sam jong ka khasi ke CDC desi ngin ai ke cingro ka bah ka nya kinong kman ki badai kinong pek nong kme ya ka sekonsel tuwe long ba ada ki poing tali kwa kin ba kin long kin sinsiar bahaya ka kam nang ta patin pek ya ki jai penriu le jong nang ta pade long ban pek ya ki mo ki jing don kam padeng ki jing ki babun jing kam lagi hendak samla ki ba ki kam ki jam bom yo kim pen mo kin pedi kilat kinti le kin yo ki kam ki jam kalian juga ke bagi long babun sien na usnem ni julit ban kap mo ki bot ki jomi nam ta ki MDC dari nam ta ki MLA di bagi dei ban tap reh ke jungi ke jonga kalong babun sien man gapor iba ini kinong mikmat ke jongi bon sien tapi ki wan shupat ba ki jukular sibon ke ki ba prau ke he ndre ando dei gapor ini hi ki ba yang ha ke jukular ki ki ju hi pat ki ba andla yo wan shong ha shuki kilat no yu pat ba but mentang iba kali air ke ba upat ba udon ya ke sur ba ke bor kalau pelong iki ban snow thuk jangai ya ke bor ke jung pat ba namar ke bor jung ke pisah ini sengi bagi por mentangi iba kalong ke ba ngai tenat bagi don ki ba la ban yang mentak kan pisah ka ai men sim ki babon bat nga kentur ki babon
haba kin lej ban tap bot kin pet ya ka ba kin yo ga jing shan ya ka lawei ga ban wan ka bagin yu ya ka jing school scam jong ga ni ga ri ga iet ka jong para bengin pet ki kinong ya chakmat ha ba ki dei ban pendap ru ya ki da ba klem dan kenu ga jing mut yanu ubarem ubajob naman ha jing le non be bajob berundan barem but yo bajob ru ka jing kentu dengan yang ga jong ka long ba apa ngila don ha ka syuki ni don ha ka bor in ken mau ban bat scam ya ka nongrem ka scam bagin penne ningkong ya ka chendo ka siap bagin sya ba kani dalile orkit hordang kan hap no ha ka jing kwan men toy jong ki wei pat ya ka ba ki kwa e ka ni ka bentaban yo ban kwan re ini ki badan ha ka bor ki ban job kin mouse cam ba ke e ka bang ngendang perkat ya ki pateng ya menang wan ki kun ki tiga jongi ka bomot kin pen scam hang ta ke e ka ba kin yu e bat kin snowfo ba ka don ka jingkerman ya ka lawei ka menang wan klam de pet tang ke e ka bang yo ha ka ni ka jingyo ka jongi ndai ban pet ya ka menang wan bat ka ba a pa ka long ba e ba ha ka kamai ka ji ngarong ade wei no nginong ya trei kam la jong hak kamai gaji da shisham dei banga kren khonyo kan bishni digwei ba kijat kan rio toy habagi la don hakani ri ke jungi ki hap ade trei ga kam rei bon ki kam hi ki sni bi por mamantai bagi yo i bagi kun ke jungi jat ben rio ke jungi kala kiu bat ngi i gani ka unemployment ka ba hakmat e ya ka ba ki kun samla bon ki la pas agi jing puni ke jungi kim yo kam rei nget scam kini ki ba job lada kade hakani kaliang jongka MDC ani kaliang jongki MLA kin mau ban phai khmat chi khon ye jongi ba lada kanu kunu ka kam ka ba ki dei ban play ka lenti ba kala ban long kum ka trading license lani ki wei pat ki license ki bikin ai kin perkhat kham ba bat ning kong e ki la ki jong la jong bat ka ne kan long ka jing ra bat ai man siem ya ki ni ki ba bon ki khon samla ki ba ya ka klem kam kam jam kilang la ban kiu syaprang syakaba kin yu i ya kalau wei ka ba pernai ling ba ka jingarap jong kinong yalam ki ba hakmat e ki jongi ki ba don ni ka men siem ya ki jong la jong bat ki ban nong ken ben ni ki jong la jong namar yi ki jong la jong bon sin in hapan kintu in hapan yarap in hapan ai men siem lem da kanu ka jing snow pair namar bon ngi ju ken down ngi ju ken pet da ka wei ka khmat yi ki jong la jong bat ni kloi ban ai ki wei pat namar ki wei ki kloi ban ai na cha dien mo na kata ka jing ai jong ki nda ki jong la jong bon sin kim don ya ka capital ka jong ki kum lo ki la ban kiu ndre yang nget scam ba kini ki nong yalam ki ba mat bagi yo ban syong ka syuki kin perkhat ro ki jong la jong bon sin om tang bikin perkhat tang ya ki ba in yo ya ka ban pen saat ya le de ndre kin perkhat kham ha na ka ban ta ki jong la jong kum kanong song snong kat nu na man siam jonga kum kalong kumi ngakwa ban yu iba ki leaders tungi ki dei ki bastat ki ba champang kwa ban yu i ka jat ban riu bangi long kan rat ya ladi yim kwa shu ban long ki nong tong ki nong tho ding jong nu rai jong nu kan gender labha ba ki pen klain ya ka department jong ka trading license ban yu i no kan ba ki khana senrang jongi ki ba syakem namar ba ki syak tu ngim da shu ban yu i khun senrang khasi jongi ki syakem namar ba ki di drugs ladangi pen klan ya kata ka benta kin saseng la ka kam la jong kin sakiu kin saruspa kin salong briu lada ki nomi khmat jongi hapo MDC ki trai shisha na ka benta kata ngin salait na ka duk ngin salait na ka tu ngakit bok e baro shisha ki candidate ki menele kin poish ka thong can form the best easy gabangi expect in this new millennium nila kwa nong ket kam batmai basai bapipang at par with the world bani rangkat lang bat ki way ki ri jong ka jat ban riu la da sedang na ka state jungin spen i bangi de ga jat ni de ki briu ki ba start kam tam e la da kata ka isiru kan jin de la pet lem ki jing don kam jong kilong kumi kan tiu ya kilong kumi nakanu ka banta in a very creative way kan bakin num shu depend palan but they will grow kiru kin don lang ka benta ban san ban im ban kiu ka ri ban ka jat ban riu jungi Ikai ke bangai nga kalong bab tentang ka penduk mensian ngi ba ka penduk si sahiro ikai ke bangai la thmu ngi perkhat ba ngi la tap ngi la sa storm ya ka ku sisakan nang benta bakan poi ka
kalawai kari kecai ban dia jongi leng ba jong just konsel hendrai ka basusi ban ong hang ni kalong ba kani kejing ya kan tiap sang kani le se kan kata ya kinong thap buat ba ka jumut cepakat jongi hikum ki trai ri trai do trai senamang ne kani kejing ketiap sang ngaso ban kentu ya kinong mi khmat ki jongi kinong ya kun ki ban pois kathong ba kalong kum kejing karpat nakaliang jonga kum unong song senong bat ngadai ru utrai ri ba utrai blok hang ne kentu bat nga karpat iki nomi khmat jongi ki ban sapoi sekatai ka benta hapo dis konsel ba kin te lakam no ia lade lakaba kenom ya kan tiap sang ndai kin pelik jingmot kumno ban pentrai kam ki an kala don hang tai bat kin pen khlan ru iki ba kat kum ha kasik sedio ko bala ya kerana ka pos ko bat borok sitan senam mentaki kran kata kasik sedio paka 371 tengah soba kitip kambha maki kata ndai nga ngasu itang kum unong song sonong hane kalau ngakat pat jor kan sa pat ba soba bakin nom ya ketiap sang su ndai kan pelik jingmot hala ka jong ka kamram jongki kum bakila kular ikinong song sonong jong ka jai ndai ko jongi kabaar hang ni ngakwa bala de kila poi ha kata kathong ba kata ka benta kaba kinla scam ha kata ka jingya penbet ke jongki manu banyalam bat manu banyalam kumno kenyalam denga kentu hang ni ba ka wei kolong ba kani ka benemi rok bala kata haru kala ta kham tam ngi ki baslang ban yasang ikam la jong ibaret baria kom ni nai kani ka kata namar ki don ru kat kum ka kam ga jonga kani ki babun ba ki pensya tang ka kerteng ka ba yela di kemtet hanrai pan ha ba kani ka benemi kadon kani kalong mau jenthot pat yang ki ba perkhat ya kata pat ka jeng perkhat ka bangi kwa kumno ban pen klan yela di ha ka khai pateng ba kat kam ka jam ndai la ha ba kadon kani ka benemi pat kani pat ka penduk men se mengi teng ka pelong ingi bangen perkhat ba ngin le lang no kum juro kanang nginya kamai spa kani trading license ole se ngala ban karpat ye ki bre ke ban penyat ya katai ka just council ba kani ka trading license ngaso ban ketu jor bhai kini ban taru ba kinnom ai trading license pathar ya kanu ka kam ka bangi ngala ban trai kanu kam bangi ngala ban trai gimdai su ban ai ka trading license ba kini banda cek ti kenapa hai kani ka bentaro ka ba ki hata ki kinda cek ti kenapa hai kata long ba kimbet ban ai trading license kelumar namar kum kani ka kam jungi ngala alap kata ba kidon ki ba yele di kemnang watang ban tak dan right dulu se rai handai ki kidon pede kata kedukan juti ke bahe bagi ki supply ki mar handai ngitip bahai kata ba utrei ulong wei handai ki punca karteng bat kai ba kham susi hang ne kalong ba ki ba bun ki ba benda bahaya kani ki ba syak karteng hi ki debi ki brejongi bat ki penyap ingi hi pa baka dis konsel kadi ka kamram jong ka ban pensa ban penne ya ka dustur ke jongi ban penne ya ka khendo ke siap ban penne ya ka riti ke jongi natong hadong